Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Uwei u rangbah briew, ïa uba ym pat shym la lah satia ban tip ba u dei uei bad na kano ka shnong, ha ka janmiet jong ka 23 tarik u Jylliew, u la tan jubor ïa ki arngut ki heprit kiba dang lung ka rta sha kawei ka khlaw katba ki dang wan phai na skul. Kane ka jingjia ka la jia ha kawei na ki shnong hapoh ka West Khasi Hills District, bad katkum ka jingïathuh kiba ha ïing jong kitei ki heprit, la suba jur ba utei u briew u la thmu ban leh beh-ijot ïa uwei na kitei ki heprit. Shuh shuh u la ong ruh ba katkum ka jingphla kitei ki heprit sha la kiba ha ïing ha sem, la ong ba katba ki dang ïaid lynti ban leit phai sha la ïing hadien ba la wai skul, ynda la poi ha kawei ka jaka kaba kham pajih na ki ïing briew, utei u briew mar ïa poi kitei ki heprit u la tan jubor ïa ki sha jaka ba kham kyndong kaba long khlaw, da kaba pynbieit ruh da ka pisa. Hynrei hadien ba u la ïalam ïa ki, u la ïeh noh ïa uwei u heprit uba dang kham rit ka rta kham shaneng, bad rah pat ïa uba la kham heh sharum. Bad la ong ruh ba utei u briew u la pyrshang ruh ban leh ïa ki kam poh jait kaba ym lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang. Ha katei ka jingjia, u heprit uba dang kham rit u la ïam bad halla briew. Kumta utei u briew u la pyllait noh bad u la byrngem byrsit ruh ïa ki ba kim bit ban ïathuh briew. Halor katei ka jingjia, kiba ha ïing ha sem ki la ujor ejahar sha ki pulit ka Nongstoiñ Police Station, ha kaba ki pulit ki la register case ïa katei ka jingjia bad ki la leit ruh sha ka jaka ba jia ka jingjia ban tohkit bniah. Hadien ba ngi la ïoh jingtip lyngba ki telephone naduh mynne ka miet ba ka la don kawei ka jingjia hangtei ha ka shnong, ba u don uwei u khynnah skul katba u dang wan skul, katba u dang ïaid ha lynti, katba arngut ki khynnah skul ki dang ïaid, la mih uwei u briew bym ithuh u dei na ka shnong aïu, bym tip ruh ïa ka kyrteng. Uta u briew long ba ïalade u la phong da ka tupia, u la mask, nangta u la tan jubor ïa kine ki khynnah sha khlaw. Ki don arngut ki khynnah. Te ïa uta uwei u khynnah u pynshong ha kawei ka jaka ba kham pajih bad u ai da ki soh ba un bam. Hynrei ïa uta uwei pat u khynnah u ïalam kham sha pajih biang bad mar syn poi ha kata ka jaka ba u la ïalam, u law ïa ka patlun. Te ha kata ka jingjia ka mut ba uta u khynnah u ïaleh ban kyrthlait. Te u la kum ïoh pakhuh ïalade da ka khlieh ha ka maw. Te kumjuh ruh une u briew ha kata ka jingïaleh jong une u khyllung bapli, une u briew u sei da ka wait bad byrngem ba lada me ïam ngan pynïap ïa me mynta. Te hadien ba ki kmie ki kpa mynnin ki la kyrkieh kyrkieh mo, ki la rah noh shapoh Civil Hospital ba kin leit ha jingshisha ba kin leit shim dawai. Hynrei la poi hapoh Civil, na ka liang kiba ha ïing pat ki la ai jingmut ba ïa kane ka kam namar ka dei ka kam ba shah leh bor, ka bha ba ngin phah leh da ka medical check up. Hynrei haba hadien ba la ïoh ïa kata ka report na ki doktor, kata ka report ka long normal. Te hooid, ïa kata ban ong ba ïa kita ki jaka ba long shong, jaka mynrang lah ban ong mo. Kam don kaei re kaei kaba, kata ka sign lane kata ka ba ong ba ka jingmynsaw. Hynrei kaba ngi mynta ngi kwah ban ban ïa ka police department ka long ba kine ban hap ban leh ei ei une u briew namar ba une u briew ka la long kumba u harass une u khynnah. U la byrngem byrsit, u la pyndonkam ruh da ki kynja tiar pynmynsaw. Te ka long kaei kaei kaba sngewtieng ïa une u khynnah ba un bteng ïa ka jingleit skul ruh. Mynta u la sngewsalia bha namar balei ba une u briew u la pynap lypa ka jingbyrngem ïa une u khyllung. Hadien ngi na ka liang jong ngi ngi la shim khia ban ha ryngkat ryngkat bad kiba ha ïing.